Khublei phi baroh ki paralok, nga pdiang sngewbha ïa phi lyngba kane ka khubor sha ki khubor sport. U director jong ka club Real Madrid u Predrag Mijatovic u la buh ka jingmaham hapdeng u Kylian Mbappe bad u Vinicius Jr. Halor ka jingkam jong u Vinicius Jr ba ki nongkyrshan ka Real Madrid ki ïeit tang ïa u. Halor kane ka jingkam jong u Vinicius Junior, u Kylian Mbappe u la pynpaw ïa ka jingsngewsih. Ha ka jingpynïasoh u Kylian Mbappe sha ka Real Madrid ha ka samoi ba la dep, na ki 59 tylli ki jinglehkai u la ïoh ban thep haduh 44 kol. Haba phai pat sha u Vinicius Junior u la ïoh ban thep 22 kol na ki 58 tylli ki jinglehkai, ryngkat phra tylli ki assist ha ka La Liga bad ar tylli ha ka UEFA Champions League. Shuh shuh une u director jong ka Real Madrid u la pynpaw ha ki lad pathai khubor da kaba ong ban pynthymmai biang ïa ka kynhun ka Real Madrid ba kan wandur biang sa shisien kan long kaba eh tang hapoh shisnem. Namar ka club ka la duh ïa ki rangïalehkai ba kynsai kum u Modric, u Kroos bad Casemiro kiba la mih noh na ka club. Haba phai sha kawei pat ka khubor, ka Manchester City kan sa duh pat sa uwei u rangïalehkai ba kynsai jong ka, kata dei u rangap kol jong ka u Ederson. Une u rangïalehkai na ri Brazil katkum ki khubor ba la kam la ong u la mynjur ban pynïasoh sha kawei pat ka club, kata dei ka Galatasaray, ka club kaba ïalehkai ha ka Turkish Super League. Haba phai sha une u rangap kol ba paw jong ka ri Brazil, ha ka jingdon jong u bad ka Manchester City u la jop bun ki trophy, kynthup hynriew sien ïa ka English Premier League, jop shisien ïa ka UEFA Champions League bad shisien ïa ka FIFA Club World Cup. Haba phai sha kawei pat ka khubor, ka Real Madrid ka la hap ban jied ïa ki kapten ba thymmai hadien ka jingmih noh jong u Luka Modric uba ju bat slem kum u kapten jong ka club bad u Luka Vazquez. Ka Real Madrid ka la buh ha khmat kum ki kapten, kata dei ïa u Vinicius Jr kum u rangthep kol ba kynsai jong ka bad ïa u rangap kol jong ka u Thibaut Courtois. Haba phai sha kawei pat ka khubor, katba ka Real Madrid ka dang pynkhreh ban pynthymmai ïa ka kontrak jong u Vinicius Jr, hynrei mih ki club na ka Saudi Pro League ban tyrwa ha ka dor kaba heh ïa u Vinicius Jr, kata dei haduh 1 billion. Lada u Vinicius Jr u treh ban wan sha ka Saudi Pro League, un ïoh ïa ka dor bad un bat kum u rangïalehkai ba rem dor duh ha pyrthei. Haba phai sha ki jingïalehkai ha ka Brazil Serie A, ka club ïalehkai u Neymar ka club Santos ka la mad da ka jingshah rem haduh 3 la 0 kol ha ka club Mirassol. Da kane ka jingshah rem ka club Santos ka dang ïoh tang 14 point na 14 tylli ki jingïalehkai ba la dep. Bad ka don ruh shatrai ka match ïa 9 point, ka don ha ka jingma na ka jingshah hiar kyrdan, katba ka jingjop jong ka club Mirassol ka la ïoh 21 point ki 13 tylli ki jingïalehkai. Haba phai pat sha ki jingïalehkai jong ka Major League, ka Inter Miami ka la wan phai da ka jingjop hadien ka shah rem ha ka taïew ba la dep. Ka jingjop jong ka Inter Miami dei pyrshah ïa ka NY Red Bull da 5 la 1 kol. Haba phai sha kane ka jingïakhun dei ka NY Red Bull kaba la ïalam khmat lyngba ka kol ba la ïoh thep da u Alexander Hack ha ka minit kaba 14. Hynrei kane ka kol ka neh tang katto katne minit, ka Inter Miami ka la lah ban pynphai lyngba u Jordi Alba ha ka minit kaba 24. Bud ki kol kiba la ïoh thep da u Talisca ha ka minit kaba 27, 45 plus 3, katba ïa ki ar kol ba dang sah la thep pat da u Lionel Messi ha ka minit kaba 60 bad 75. Haba phai pat ka jingïalehkai jong ka UEFA European Women Championship jong ki kynthei, ka Germany ka la rung sha ka semi final hadien ba ka lah ban pynrem ïa ka France na ka jingïashut penalty da 6 la 5 kol. Haba phai sha ki khana ha kane ka jingïakhun, dei ka France kaba la lam shakhmat ha ka minit kaba 15 hadien ba ka ïoh ban shoot ïa ka penalty da ka jingïoh red card jong ka Henriette ha ka minit kaba 13. Hynrei wat la katta ka Germany ka khlem duh mynsiem, ka la ïakhun tyngeh bad dei ha ka minit kaba 25 ka Germany ka la lah ban pynphai lyngba ka Knucke ban ïakhaid da mad la 1 kol. Haba phai sha kawei pat ka khubor, ka jingbym poi shaei shaei halor ka jingïakren hapdeng ka Arsenal bad ka club Sporting ban ïohsoi ïa u rangïalehkai ba paw na ri Sweden u Viktor Gyökeres. Wat la da ka Arsenal ka la bud dien da ki bnai ban ïohsoi ïa u rangthep kol ba kynsai, hynrei la i ba kam poi shaei shaei. La ong katkum ki khubor ba la ïoh lum mynta dei ka Manchester United kaba la jan ban ïohsoi ïa u rangïalehkai ba kynsai na ri Sweden. Te paralok, tang kine, tad haduh ba la ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.